Nagabenta ki khubor baman kasni paidbah subscribe ya u antor news. Kublay phiba ro kinikilonggi khubor bamta kasni. Ka Indian National Congress lingba u President Mallikarjun Kharge usok bami na ka election Lok Sabha 2024 kadai ba kalong persha yo menteri rangba adu kari u Narendra Modi kani kla shai kadar hadin baladap nyawun. Ka INDIA ba ka Congress kayeng yadai ka riti synshar kari yathu u Mallikarjun Kharge. What happening kita ki jing ka seng kala yang skhem ha ka jing kular ka jongka ban yadai ka ri synshar kari ka seng Congress kalamat ya ki babun ki jing ba jing tenju ha ka bala pynsah nge trekam ne freeze ya ki account jong ka Congress bar ki babun ki jing thombor. Loong u Kharge minta ki paidbah kari ki ai jing shanya ya ka kinhun kabayalam da ka Congress habayakren shakinong tho khubor hanong ba Delhi. Kaseng Congress kabalayalap election halor ki issue ki bakongsan kum ka jingbam yo kam yo jam ka roi kapar kas ne kaseng kala keno ba ka sarkar NDA kala pendan kam da ki but syukur kentup ka jingkem ye ki menteri rangba bad ka jing pendan kam bakla ya ka board ki tenat sarkar. Na kaliang Rahul Gandhi ulapan pau ye kajing sngongo ye ki parlok ki badan lang ha ka kinhun ngila shim ye ka sinjam ka baningkong banyada ye ka riti synshar ka ri ong Rahul. Kaseng Congress kanyeng skhem halor commission ban shim kya ki mat ki bakongsan bat ban pynneh pynsah ye ka jingkordor jongka kam synshar paidbah. Halor ka jingkeli la kaseng kanthau ka sarkar Rahul ula jubab da ka baong ki parlok ki badan lang ha ka kinhun kinya kenduk la shai ka sngi bat kan sa shim ye ka rai ka bakhatdu.